Manu na preng jumpi bahaga pratrik pinyalit sismit kabaderu ka Victory Rally balapenlong da ka Voice of the People Party. Kublish bu ni pi baro ke perlok jonga ki ba justnat ban pej video ka ni channel ka jonga. Babun hi mo kumangatip kuma pipitip babun hi haga channel ka jonga babun hi di jingrai pra bagi berki video pra. Te ngatip skam ba ngatip piru pideki fan jong pra te ngaru ngadi way unong kersan berat ba jong pra te ka vote ka jonga si vote ka vote ka jong pi si vote kam simla plenai namar blai namar men hakani ka sauter am nilayo ika jing job te hagan ka por ka mamta kum ki parlong te ngapen pau ka jing so komen ka bakrau hadu kata ba ka party ka jongi ya ka bangi lakersan met ban musim ka party ya ka bangi ka party ya bangi i ginong yalam jongi baki don ka jing i jingai ya ka vision ka jongi ni ibet iki bakin long kita ginong yalam ban yalam ya ka ri ba ka judge ban ri ka jongi te ngi i ba ka party jongi ka yo ya ka jing job ka yo ban khat ya uso jong ka jing job men hakani ka sautering ubnai jun te hoot shwa mo kumba hakisngi haki benai bladap shwa ke jing tap vote ngi i shisha baki weipat ki para ke jongi ki pen shwai ki pen thame ki pen yatho bakla ki pen sotho bakla yangi ba khnang ba nginam tap hau pra khnang ba nginam vote hau pra khnang ba ngin change ke jing mot jongi ba ngin tap no haki weipat ki political party henry wat la jur ke jing pen thame wala jur ke jing pen shoi hakitu ki por henry kum ki khon samla jong gari bejat bereu ki long kme ki long pa henry ngyo sngo ita ki ege baro henry nyem shim la be ka jing kata ka jing et ka jongi ka shong skam ka shong nongrem kata ka jing et ka jongi nyem dei ba shong shi nyem dei gombo ong ki we pat mo ki rirong ba ki kini ki parti pra ba shuyo shong shet ba budget yo pra dei tangi bapo khat prasnam bun ki nyoben kumta henry ubah hapo khat prasnam pat open job ya gani ka election hagani ka snam hagani ganti bumta ban yo ban jet yo MP ki bahapo khat prasnam hi ki jet yo MP jongi ban let chedesha Delhi ban yasa nam takari ba jaj ban rew ka jongi te hot kombong mene nyem sham la pen sngap ita ki ege berkhat wala di ki brew ki akran ben wala di ki brew ki kran ha kumni bat kum taimo ya ke nong yalam jongi bat kum juru yangi khamtam insya ong bet baki ki shongset pra ki ong bet baki ya bit pra kat hadu kata ki kran henry nyem sngo wala di ki kran makum tam ai ki mat kran nyem de reban pen sngap nyem de reban sosi namar blai ke jingkran ke jongki am ka penongi bangin sat susu aka donut ka mensim jongi bangin labanong no bangin bit iki wepan bangin yang hala jong nong rem ban vote bai yau pra te kanu ngadap daga jing sukuman ba ngatip piru pidan ga jing sukuman pidap daga jing sukuman hadu kata te dan na preng jong pimo ki bala vote yo pra upra yo san lak tam ka vote perkhan kanu ga jing sukuman hadu kata mo te hakani ka sautrik bladap ki don ki bompoiru haga jing nyo vote ki don ki bompoiru nyo haga jing nyo vote hang ni 10 men sautrik ngapoi ki briu ka taru san lak ki 4 poira idang poi labanang na kasan lak dang poi tang sipawa nakashikilo dang poi tang sipawa ka taro surak kapnya blok ki kali ki bike ki auto ki kali na dong sedang berkhat blok hasor silong namar blai baki bun ki fan pra namar blai bo pra ujob te kataro tang sipawa ki poi tu kesngi te jenalekin poi baro san lak ki vote lita nai kran show te perlok be ke bang aku ban kran halong kalong gum dia la kidon ki pait ba ki jongi kidon ki para ki jongi ki bam syam la poi ha ka tu kesngi ha ka tu sautrik banyo vote am ke bang aku ban ba kalong ba by hook or by crook la kumnu ru am manga ban mapi haka pradrik ka VPP ka Voice of the People Party kan penlong ya ka Victory Rally kamdai shu ka election rally ho ya kis ha tu gi banai bladap shua ban hadin bladap ya lap ka election baru khat te gi penlong ya ka election rally nam taka sengjong ka Voice of the People Party henry haka pradrik namar bangila dap yo e jingjom henry haka pratrik pat ken pelong ya kata ka Victory Rally te to perkhat mapi
pai ba bro hatu phim so komen kata election rally bro khot nyilet kumta election rally bro khot nyi tu shasmet ha katung kanu ngidap dak jing sokman te kham tam lele kanu ngin ya tu chu ha kanika victory rally ka banong hasmet ha ka pratrik ka bahap ka sejan mano na preng jumpi ban let shasmet ha ka pratrik sejan namar ka de ka jing kemen jong pai ba namar beli upra ujob ka jing jiet jong pai ba beli upat ba ujet namar beli uyui kinong yalam baki longki bayu ijingai uyui upat ba uyui kinong yalam baki ijingai nakata da upat ba ui jo pra bad upra uyo ke jingjob haba upra uyo ke jingjob te kumba i ba arden yong ba kumba i ba arden yong ba ki babun ki briu mo ki babun ki briu naki we pat ki constituency kum nanar tiang na jowai ki babun naki jaka keleng ki bajingai mo ki bajingai naga yosulong naga sorsulong ki bajingai te ki bomla ban poi hatu sinyo vote ki babun ba ki pat ba ki ba vote yo pra ki bom poi hatu sinyo vote namar blai ka jingai pelat kalen tiga cuki don we pro jonga yo ngakwa ban wan satu tang ba lem no ka jingai pelat sadu nong stain na du nong stain wan se sorsulong te kala jingai pelat te henrei tom lele henrei ka don pat sakani ka chance kata kalong ba ha ka pratrik jong ubnai jun ka voice of the people party kan long ya kan penlong ya ka meeting ka bahe do kata kadika victory rally jong voice of the people party but they hang taken nginu i ya ka strength but they hang tangin i ka strength jong voice of the people party manakani nyo vote kumbong omane manakani banyo vote laban na kishkilu poi tang sipawa tang sipawa kata ro sorsilong ladam smam masan wan upat pra dai gumun lakum kidikeu skilu poi tang sipawa tengah try hasmet pratrik ngatrai na kishkilu pin poi sikilu len skilu tam kindan gi bom vote yo pra ro ngatip next election wan cagarali hak pratrik ba penyu ibiang ya ki ila benong no ya kataka nongrem ke ba ki nong yalam jungi ken pan ki ken pen i mat ken kran ken pen pau te kesngi but next election ngakermen ba piru pinya vote hau pra te tang kini ki video ki banga ngakwa ban HP kataka long ba manga ban pi hak pratrik ka bahap hak sejan kata la sisngi kemud ngim dai ban mes ngidi ban poi ban namar blai haman ke election rally jongka haman ke election campaign jongka voice of the people party tu upra pelong tu jekar tu kat sebab pelong election campaign jongka voice of the people party baru ki beri tu te kat notam haka victory rally jongka voice of the people party kaban pelong hasmet kat notam nginya tu kat notam nginya lekman tangba lekman tangba wat lek kulmar pat namar blai la de lek kulmar habala lekman la songshit la lek kulmar pat kemud katakan pensusi yang ane pi gibriu kin keren ya kita gibriu sabaki la keren lupa bagi tegi nong vote pra bagi tegi nong bid pra ki ya songshit sabala syak keren lupa kumta tengin ngin lek saya jeng kulmar tela lakut artat hang ta kin sakren susu ingi ba kidai ginong vote pra ki ba pen kulmar ki ba penlong ki jing dat esyo te banlong kum katapat ngim sngoba lene labnong no manga mapi ngim kwa bahkan ja kum kata ke aka ka bas ngosi ba kum ginong yalam lane kum kita ki bri blashai ngin labnong no bangi penlong ya tra jengki bangia pen kulmar bangia di ya ba ngi pen kulmar ngi kan roy brio kata kambha te kum bang omne sabaki beri gelak keren lupa na dun kong ladang ngilek saya kabak ladang ngilek saya babakalale kat notam ki beriu ken keren ken ko yangi kena kata kadau habang ngilek cenu ngilek keman tangba ai ba kata jinglek keman ke jungi kan long daka limit ken nyemde ban out of the limit ladang out of the limit te kamut kan wan gajing huri hura ladala wan gajing hurura ka wan gajing leran yang ai pi bat kham tam ya ka parti mentali gibriu kiba labnong no kinong yalam jungwi political party kiba nang ban si briu kiba nang ban ben briu mo iladang tang shu bakala kemon lakut yan dengi de ban abi kenuk sabab ha kenang ba kiwe kini i kenuk sabab ha ga jui shewe kulesh boni pi pro sai ke dopat ha video kulesh bon